Presiden ke United States Donald Trump ulakren halor ke jingtrai military jong kari ha Middle East da ka banjur ba ke United States ka don ka bor shipai ka baklantam ha ka pyrthei bat kan la banjob ha kanu ke jingma ka bawanra ha ka jinga karen pat ba ulong ba ka jinga denti jong ka operation ka bakarteng Operation Epic Fury kalayat chaprang Khamsted ban ya ka balakmi linti kat kum ga jinga tu jong wat lalabu por kum basaw hadu santayo henrei ki bor shipai kilala pan pendep ya katu kat ni ki kam hakapor ka balingkot ha ula ajing ro ru ya ki shipai American ki badang yeng ha ka jaka ya jingya kan at da ka baong ba ki long ki bachelor bat ki ba itilot na ka benta ka jingsngan jong kari ha ka jo ka por ka United States Department of State kalapen bana ba ka jing perkhat ka baningkong ka long ban penti kana ya ki jingsngan bat jingya da ya ki nong snong America kat shabat kidon hak pyrthei khamtam ha Middle East hak balasaki ya ki jing her thma bat jing persha balakanno bawan na Iran persha ya ki ri Gulf ka State Department kalapen long ya ka task force ka batrai kam ar pasaw kenta shisngi ban ai jing aram bat jing thu khubor ka batmai sha ki American ki badon ha ki rilom ha ki ri kum ki ri Israel Saudi Arabia Iraq Jordan bat ki weipat ki benta jong kathan Kibor sarkar ki lagentu ya ki American ki badon ha Middle East bakin register bat ka Smart Traveler Enrollment Program lani STEP link ba ka website step.state.gov khnang bakin yo ya ka jingya thu khubor ka basngan na ki embassy bat consulate ki badon hajan jongki Nalor kata lagentu ru ban bot ya ki jingya tho khubor sngan link ba ki social media kum adirit travel gov bat banlet ya page ya ka travel.state.gov na ka benta ki alert ki batmai ki American ki la ru ban phone sha ka Department of State arpsaw kenta shisngi ha ka number way r san north way south la don kanu ka jinge ni jingya persha Kajingya karen kawan ha kapor ba kajingya pen ibor military ha Middle East kadangjor bat ka US ka pen pau ya kajing kloi jongka ban yada yala kinong snong bat ban beteng ya kisinja military katkum kajingya jong ka operation